Kanya trip Youth Council hak arflai trip ujemang kala kentho ke jingkam Menteri Rangba ke jela konrar ke sangma hak dorbar mang tingka pak sarkar ke kwa ban kentiu ya kayo ke kot jong jela saka $10 billion economy haswa usnam arjar punyo arjar pufra kaseng kala kamru bakamang tingka beduna kuma khatsan spak ne par klur tingka kam songnya dak bakeno mai pisa la supenlut phot ki komiti bagi commission ki bamler kam ki batrei tang nak bentar ban penmentoi ya ke National People's Party bagi seng senrok jongka. Kalkom jubab RTI national planning ke sarkar belam khamat dengan BP kala thaw RTI Council hapo kisnam arjar khatpara hadu arjar fulai balai thu bagi jinglot hakin nong trei jong kini ke RTI Council berki wede ki jing mentoi bat ki jing penbiang bala penbiang ski prangut ki brio bala thung hapo ki RTI Council kala kot sa saw klur saw arlak arpu hajar aspa anyo tingka. Kila kamru bahagi sansnam ki council kimshum la penlong watang kawai ru jing yalang bat kimshum la ajing mut lani trei kumba kade ke kamram jongki kumta ka seng la kentu yu menteri rangba ban shem ki senjam penbe man penduna ki jing penlut ki bayadai bat kini council nomor kimshum la no senyang ai ke bamentoi shak sarkar lani shak jelahi bro kawai shushu ka seng kan satho shu menteri rangba ringkat ki jing kerpat bi jing ajing mut baga jing bamla ban perlong ki kan penlong baka seng kan shim rai ket kum ka an halor ki jing penan kam bakla ya ke pisau pajba kini ki council lani kini ki commission ki ai kata ka ladala thung ye ki ban pendap ya ka kamram ka jong ki laki contribute ne ampat saka jela ladang ila pelut ye ki de ki phau hajar de ki phau lak de ki crore hakini ki sansnem ki bladab laki ai ne am ka nu contribution ni lada fi kan mau ya ka jingkren jong chief minister jong ni ha ka budget ka bladab wang ba ukwa ban yo I ba ka jela ka jong ni kan poi sa kata ka $10 billion economy lane sa kata ka phau hajar crore economy lela dengi pet pat ya ka budget ka bo present hapo ka assembly ngiyo iba ngidei ka state ka ba ngidone kata ka fiscal deficit ka ba hadu khasan spa crore kaumot bangidei ka state ka ba ngibam hati ngikit kulai ka jingmi ka jongi ka duna hadu kata ban ka jing pulut